ngai kublai snam thmai usuk ifi boro nga nakalyang jonga district sports office no po nga pentip sa fi boro ki part nong song snong jonga than ri Bhoi khamtam yapi ki ba 8 yaga sport kandon gad ka Jingpynbna marathon kata ngi khot ka Meghalaya day run haka apoi tarik Bynta u benai kelalengkot kaban sedang haka por review step na dulang nor nearby market terter hado indoor stadium nang kedai kandon ru jing ai kusnam yakinong job kentai bachenrang berkumjuru ya urang ba badlong keme kiba he do hakarta kino kiba kwa ban Bynta kila ban one register yaki keteng jongki haka office jong DSO nadu kapor phok waje minstep hadu saw waje janmit shwai ka arpo tarek mentau benai tangini kintin kublai shibon and all the best.